Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. Kala ka trok ka bakit umnyang ha ka khanyo trek unai wing ha ka por risteng minstep. Layo jingtip ka bakhambnya ha baki pulit kila to kit ya katika trong kilala bakati ka trok kamdei ka bakit umnyang diesel henrei katika trok ka bakit daki bitor dawai Phensydyl. Kadkum ki khubor ki belayo lum layo jingtip ba utay driver jong katika trong lalap ya u hakaway ka klaw bat ba ulam min saujur bat lapen kit no u sya civil hospital clearian na gabenta ka jing sumar ha ka jing tokit bat jing lap jong ki kot kislana po katika kali lalap ba ka kerteng bat ka jakasa jong utray kaya pher na ka ichalan shu layo jingtip ba ki pulit ki labot din bat tokit na ka office tray kam jong ka Bharat Petroleum Transport Office layo jingtip bagani kakali kam shimlakit umnyang diesel bat ki khamyo jingtip AA shapanggani kakali kani kapelong ki pulit bakin subajur bha halor kate katrong bat kala pelong ki banit tokit bat penprai ki benta jong kate kakali bat lalap ko masaw hajar shispa life santali ki bitor dawai Phensydyl bat kadan shispa ml highway ubitar